Haga jing toket kumno ki syukurim na Indore, Madhya Pradesh ki badang syudep syong kurim haga khatway Tarik ujemang arja rupsan katau Raja Raghuvanshi bakasonam Raghuvanshi ki wan syaga jela Meghalaya lalak bandum jingtep naga jinglet mi jong ka kenhon syaga yeng basa kabakisa haga sengi baki wan yok kejat Shillong. Kini arngot ki syukurim ki Balaji ika seora kum ka jaka kabakin pelut por naga benta ka honeymoon ka jongki kilawat hotel na Oyo kabakila yo ya kajaka kata bansa ha Balaji guest house kabadon Lachomir Shillong haga jinglet mi jong Shillong Mail ketika guest house kabadon ha kamala balai jong ka yeng mala kabadon halailat la yo bani kendo yo nongkmi ketika guest house kabala shimwai da ka Oyo bat banwat jingtep kumno kini ki syukurim ki Wanphai Shillong haga jing ekran la pentep bau raja bakasonam ki Wanphai haga tega guest house haga por kumban ribaji Shimiet jong ka arphoi Tarik ujemang arjar arpusan bat ha popoi ketika jaka bat kila yo pat bansa haga kamera ka bapra jong ketika guest house kabadon tangkumba khatlai teli ki kamera na lor kata lai thoru bakini ki syukurim kisa tang Shimiet ketika yeng basa bat ban mi no pat aka arpo ar Tarik ujemang haga por khandai lai pusan mistep halor kani ka jingwan jongki na kaliang Shillong Mail ubala yo Biang shuai ki video CCTV na ka telong ka baudan ulabo ka jingkli kumno kini ki syukurim kila shimwai ya ka Scooty haba jubab uneu ba shong ha kate ka guest house ulai tho bai ka Scooty kila pan jingtep hi maki pat na kaliang jongki kila shie tho baki don ki ba ai hakiting road bat ha police bazar kumta ha shwa bakin mi kila Leit wat ya ka Scooty bat ban wanra Lachomir namar baki don ya arteli kihan baggage kabaki lakit langhi da ka Scooty habakimi banle chasora hagasngi bakimi ki klem da kren ee kini kinong up ika guest house henry ban ong bakila ban Wanphai Biang haka arpsan Tarik ujemang arajar arpsan naga jingpoi ketika guest house bat ka jingyo bani kren baki basyong ketika guest house lalak ban sungtho baki pulet nado ko office USP kentup ki bana Leit police station kiladap ban stang ya ka jing toket namar kiladap ru ban shem ya ki video na CCTV kamera badru ban toket ik batray ketika guest house ban shem jingkeli halor ka jingwan poi kita ki syukurim ha ketika guest house Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlo ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya